Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U MDC jong ka Mairang Nongkhlaw Constituency Bah Batskhem Ryntathiang, ha ka 18 tarik u Nohprah 2021, u la pynhap pyrda ïa ka first football tournament ba la pynïaid da ka Umthlong Pyllun Sports Association, kaba la long ha madan Umthlong. Ha kane ka sngi u MDC u la noh synñiang ruh da ka song pisa sha ka Umthlong Pyllun Sports Association kum ka jingkyrshan ïa ka club ba kan dup lah ban nang pyntyllun ïa ki kam ban kyntiew ïa ka kam ïalehkai football ha kane ka thaiñ. Haba phai khyndiat sha kane ka jingïakhun final, ka Mawlaingut Sports Club ka la ïoh rah ïa ka nam jop da kaba pynliem noh da 3 la 0 pyrshah ïa ka Thunder United bad ïoh khur ïa ka song pisa kaba 10,000 tyngka, katba ka kynhun kaba la shah rem ka la ïoh ban khur ïa ka song pisa kaba 5,000 tyngka.